Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka North Shillong constituency uba adalban nongrum ulaong bakalong ka ba u baun batay ka jing simpor jong ka sarkar jala ban plie bat wengno ya ka jing kernar ni ki barricade na po ka tham yo maulong namar bana kalyang ka high level committee hapo ka jing alam jong chairman baru badiru usembut menteri rang ba ka jala uba president song ki khlem shim la kan thop satya u kum udkhot hapo ka te ka committee wala ude unomi khmat jong ka than Kumban Shukdau ki bor penyat district ke East Khasi Hills hakalai pau tarik Urisau arjar pusau kilapan bena ban pleno e ka jingyat ki kali na ka surok jong ka tham yo maulong ka ba penya so ya ka yo maulong shabimola kata na du ka sau tarik unai wing arjar pusau kadai ka surok kadai ka bala khang yat kali na du ubnai jemang arja khatphra hadian ka jingmi ki huri hura hapdeng ki khasi bat harijan ki ba syong basa hakate ka jaka Hadian baki harijan kila shot ladat ki arngot ki khna khasi ki bade ki khun jong unong nya basaw namar ba ka bus kalaka ya kelinti jong ka we ka harijan ka badang ra ka jaka ka bala penlong ban mi sendan da ka huri hura ka bajur ba kum unong mi khmat ka than ki khlam kun thop yanga banlong kum udukhot jong ka HLC Henry kumas ngutho ka jingbu sa ya ka barricade mental Henry snam ka dei imat ka jing thmu ban persha ban penklat banginom ken mau shu ya ka jing dawa ban pen kenria ikinong shong shnong na ka jaka Lani le se ga dei baki thmu ban pen klat no e ga jingmut banum dawa shu ban pen kendria yaki ong uba adalban ulaong ba kumu MLA wat hadu ka sngi ka bakut ka jingalap election house nam arja arpulai ru kata shwa ka san minute ban kut no ka por ularai bu unom le dalilei ru ban yu ka jat hapo tham yo molong ban khro nepan ya ka vote jongki Henry ulaong baka baha ya u ba un syaram ban ya ka balit khro e kite ki jat ban riu harijan uba adalban ulaong ba watla usong hakalyang persya Henry ka kamram jong u kamdei bu un persya bet ya ka sarkar Henry ka kamram jong uru ban ajing mut sya ka sarkar ban ha juga por ban ai ka jingero ya ka sarkar ka bala shim ka ni ka sinjam ban pleno ya ka surok ka bala khang mentala Henry snam kanthi ha ka bede ba ka jingdawa jong ka harijan panchayat committee ban ompen pra ya ka gurut wara bat ka yeng mane blei uba adalbat ulaong balada ompen praru ya kita ki yeng mane Henry kim dei pat ban penthut ya ka let gawan jong ki pat ba bat ki de ban bu thek tang ya ka jaka le nyam omban wan rapat ya ki we ki ja jing thmu akan bu ka jing nga mangan batai ke iga daw ba sempor ya government bakan pli ke surok na po thami mulong namar nakaliang ka HLC po jelang ka jinglong chairman jongi deputy chief minister ba preston tensong barka committee kim simla include ringa banong member jong to committee tengan nomla banong i kata ka jing slam rei tamba ka jing i jonga ka long bet ba kadai ka failure na kaliang jong government hi namar bakam don kalon ada problem dari wadan kalon ada problem man to kadai hiru mo ko government bakan pe ka peace and security haka state di borok ko mo tandai kani ka bang jubu jekelin ka sport bang jubu din hiru klem song thait ko bang lakular constituency bang lakular ru ya ka jaban rio makani de ki issue ka ba ni dongkam kamna de atang ban weng tu ka barigit ndai hakni ka por mantang asungo ba sibanta wadang adon pa opposition kamde tang kamra mashu oppose ndai banai ki suggestion banai ki jingmut barah ju ko por banai ki jero ya ka government wakla sim nik sinjam ban play ya tu ka surok ka balakhang mantala bon tali ki snam la kumba ndreu snam kalong sya ka ka dak jingkali ka ba ngalaban ong ba kalong unnecessary bros kata bagi khang itu surok ngadap simru ka bantam ni tambani ro government ri ban ai ka jing sulem ya kitu gi basa akta lemba ka jing khang joni surok tiban ngangit scam kala khata palat iki knowledge no one bar kaniru kadai lasi ka wei ka ba ka high court badan burom ka bala tuklar hi bun ki department bun ki subject open pau ba ka executive jong ka government hi ka tolot habubun ki banta ka government ka high court of Meghalaya kala tuklar badlesi kadai ka jing tuklar jong ka high court ru namtani ka traffic congestion ka bala khata palat ya ka jingim joki parapri man ka singi bar ngangit sekam ba kaniru ka issue kadai ka ba ngala jukaran ni na ka por sabar na po assembly bar wan man hakani kala sa session ko nang yai keliru yau minister badan borom banong ba hatu ka don em kalon ada problem bar kai ka da ko barang bu sa ini ka barigit ka bala pen mat syai ke jing ka bakthang hi pai ba man ka singi khamtam ka jing dheng kali ngait sekam bang ni ka jing play jong ani ka surok kan wanra biang kita ka suka sain bar khamtam kan wanra ru ya ka jing suk akaya ka yang kali kawan jongki pai ba bro khamtam namar ba kani ka surok ka kta ibabun ka banta ba kan kta ru ka shlong khamtam ini ka city hi bro ko we ti bat aka juga por
aku ru ban penpau pi jing sisa kan ni ka jing play ni ka surok to kila lift up mo kila lift ya ni ka no entry bros kata nri to ini kentai bagi bu to le sing scam kan pura hi kan lift no aku ke singi aku ba kandon sha ta jing song sok song san ga ya kayang kham tam ay banglai na wana ki parlok nang song snong ha ke jakaru kila tre bagla pan pawru bakin ba kilong gi bakuloi bakin mi tamba ki ai jing mot bamdei ban kata pat ya ka gurawata ka bari ka temple ke jongki thì cũng nông mình quan cái cái số hạt tôi cụ đây bên ai là yang kata kata pun jadi bikin dan kan tak ni akan urut kompai jadi ai pia so ban juba be kata ngako ban kentu ya government ya district administration ngako ban kentu ya baro bangi dei ban nom no bangi dei ban refrain mo ngi ban kiar ban penongkam kentien Panjabi line dan Harijan colony hendai ngimdei ban penpau kerteng sweeper line hendai ke kentien ke ba dei tam ka debi ka tham yu molong amar nginum kanom misinterpret adina bot kinum penbakla ya ka ban pen sothu ya kata ti ka bar ka bang kwa ban penpau ka ni ka jing penpau ka jongki ba kimdei ban kata ka temple ti ho ni sa ka India ka ba ngitep ka India hi bro ko ka di ka secular state secular country ka ba ngangit scam ngidon kata ka jing ya burom iwe pat da ka jing long jai ban riu ne ka jing long jingget ti kaning squad pekin mau hakipor ke bangalong CM hawarjar kharsan kala don ka jing ya shong meeting daki bon sien lai sien sau sien bar kani ka group jong kani ka kenhon ka badai hang the po thami mulong ka ba ngako pan pau bau ganiji mo badon ba dei hak tu ka benta ula represent banglai shong lai perkhat akti por danglong urban minister i naram baklai di congression warjri ti bar ngilaya keren bar kata ka je keren ru kalong ba kiru kila tre akti por bakin mi nang tei na po ka jaka baki shong tenrei ki ong kumlo pat ngin mi akti por na kalyang government ka ai bitang single one room mo tanggawi ka room be ka ba bam ke basum ke batia ti kata nak kalian jong akom tu ko por ngam tu ko por kum no mikmat kum CM de bar kum MDC ti por ngong tong la sim ke jike clear bangan keren bar ka government kham tam bar ka kham tam bari minister bari urban minister ti por ba kum no ngin persang ban wanra ya ka jengbet jengbiang nomor ngi haban sim ki ru de ki prabreu kim de ki wara ki de ki jai ban reu ndai long ki ju ki breu ki jing thau ti Henry pat nomor ka mo halesi kala ban long ka political game ka ba pelong na pat ya ka ba khamla ban proceed sakhamat ndai kala poi du put ka ba ngaru ala ongi ba ka jing dongkam ka dei ban weng ban pen kriya ep na tu jaka po pisong ba ban bu sekiwei pak jaka ki ban ya bet ya biang lang kham luan ra ya kata ka jing keluj ka ban pen light ya kata congestion kabar ban perkhat ru ke hel hazard kabri ke jikot jikha jong itu ki brio ki bosong snong ha tu jaka bar kabar ru kolong ba ban yadaru nak nunu ka calamities mo ka jing slei lani ka jing khnyu jumai bakum ta ter tin rekla suthu beti ki por bat ngala ongru iki ho bala da ka dei ya ka ban penne eta ka temple ndai pidei ban mi pat nang ni jaka nda ka basuk ma pide ginong songwai hani jala ka jongi ho ngi borom ya ta ka jingno senyang ka jong pi ban sakri mi khpa temen jongi por balet dingum la ban compromise pat tanak bar ba pila sakri ki ngin ha ban compromise pat ya ka bit ka biang jong ka jala hi brokoi bar kum ka ban riu hi brokoi ten ri tingi por ngala airu ya ta ka jing menjor bato ngin persang ya ka ban ya keren ban penne ta temple tambah ka di banlong bit strictly it should meant only for worshipping tadi belum bitik tanah berta kajing penongkam ya kata kajing mani belai ke jongki hang ti jaka tambah kanum dei pat nam ta kiwei pat ki jing thumula ni ki purposes mo jadi lor ta kanong rim ko ba kadi ka manta ngangit scam government ru kan decide but ki stakeholder ru ken ai ke jingmut ke jongki nam ta ban bit ban biang ka saudong sokun ni brokwe itu kejadi juki ba kejadi Islam kejadi pelak mentah ya kan ia ban pelak ini stroke dia mengasih po bubur Islam itu kadi kejadi
Ikan dai ke jing muyo nong san partai junur serta pi ke jingkali ke ba ngi ko kali kani ke jela ke jongi ngi sensyari da mangi ya mangi mo ko mut de ki brio lejong tenrei ngangi scam hi ko dong jing sap punya national net ke bren na Port Delhi bagi haban Kongo haban ha abi bun sini ke koman na Port Delhi tenrei nang bu ke jingkali baya ke ba pen ai kata ke jingeda habam don ki ka loan ada problem ha ke jaka lani pokas ti di brokui boleh pimra ya kitu kinong ya kitu gi ba gat ya kitu ka jaka mo kum kita kinong yada boleh pimra ya kitu syaki wei pat ki banta hamtam ki than kha khaput ki badon ke jing ya kaja ki ba don ke jing tamput ki badon ke jing sha nyon ben ka jing don ka harassment jong ki beriu ki jongi ke bana ka por tikani nga i ba government hi kan jubab nama katip ika jing thambu ba salendet ka bakibu ika bargit boros kata